Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka District Administration Meghalaya State Pollution Control Board, Bad ka Shillong Municipal Board, hene kasi kila pelong ya ka jingkan ra kidukan kibade plastik bad kibade bian yaki wat hadian balakhang bad bendon kam. Ya kani ka jingkan ra ki plastik kelas dang na do kopor min step ha kaba kilas dang shwa na laban bad nang ta ki wan sahayo pulo. Bad kani ka jingkan ra ki bor bade pet kilalap ya bun kidukan ki badang de ya kini ki plastik wadla ki bor bade pet kila khang persha bande ban pindon kam yaki kitiar ki ba kila yo ban kurup ki kenthop ki pela ki klat ki shamat bat ki we ha ka ba ki bor bade pet kila kurup no ya kini kitiar habakran na kila pathai kubor u senior environment engineer jangka MSPCB uba wanchan ar kharkrang ulang ba kajin khanra kabala pelong mentagasi kawan hadin ba kayeng kasyari kalabatha ban pentre kam ya kaan jangka plastic waste management rules shu ulang baki bor sensyar kidang penjur ya kajin khanra haki yau ki hat ban kurup ikitiar ladaki lap baki dukan ki penkhan ya kaan khamtam ki plastic ba penan kam tang sisien penan kam uba kharkrang ulapan pau ya kajeng saukhiaru bawat hapadeng kijing pendapat ba balakhang man pendon kam ya ki plastik bat ka MSPCB kalapan bana ban omdi shu ya kini ki plastik ki badan hapo ya ka shispa arpo microns bad ya kitu ki bamdon ni kijing tep ka babnya jangka company ka bapenmi bat ka jing pentikna na ka Central Pollution Control Board henry ha ka jing khanra jongki kilalap baya kini kitiar balamana kidukan kidang di hakaleng saudong kani ka jingkan ra kalong hukum shibenta ban pen sotho ya kinong di dukan syapang ki kendon an ha ka baki he sarkar kila ai jing mod eki ban penon kam da ka baskan ki QR code hapo ki mar plastik ban pen shisha ya ka jing bot renti jongki da ki kendon ka CPCB hashwa bande ya ki shakipat ba certificate for this one. There should be a certificate for this. Once you scan, certificate should come. Certificate should come. See? No, there's no certificate. There's no certificate. जिससे आया ये इन कॉल कर तो रतन को आया सुनो गुना आप फोन कर भी और तुम्हारा सर्टिफिकेट कहाँ है थोड़ा सा Plastic. These are single use only. Only carry bag micron. This is no micron. This single use plastics are not. Kini ka jingwan jemi kini ki jakayo ka bayday bat ka single use plastic ngatrai boningi nglatip hi kiba smart one pule kini patai khubor ba ka dan ka order juga honorable high court halor ka jing Menteri Kam ya ke Plastic Waste Management Rules halor ka order dari Honorable High Court nakaliang District Administration ban nakaliang jong ke Shillong Municipal Board kila shna ka program hagaba ki let ki bentayo repair jong ke Sor Shillong ban pek perman bat ka juga poru ban sis ki mar ki ba mendek akum ka an ka bala sha way day begini single use plastic menem step kalau adon ka jinglet yo laban ka ba lapan bet na kaliang jong ka district administration but hangtu ngila poi yodat na da last stop but kitiki yo bre ki ba masjid road but kaba sungsi banong ba what happening gajing pentip nakaliang ki Meghalaya State Pollution Control Board lembag ni public notice ya ka jing bam sha shu yakini ki plastic ki ba dunai ka chispa arpo micron baraka jo ka poru yakini ki plastic ki bomdan ka sharp jong kinongshna but ka certification ka bala ai nakaliang ka Central Pollution Control Board ndrei mene ngidang yo bon ba ngalaban haka juga perlu lembah kini ka jingi mana ni warna ru kajing pensutu aki nong didukan bagi jai plastik ki bokum no ki basya barhaba don ki nong ban terwa di kini ki tagi bio plastik bagi kot ani biodegradable plastik
ba haka man ka katu ka plastik kadon ka QR code but ba kidon kinong wanterwa mila bata yeki kin sobha kin scan itu QR code but the day baki day shisha kita ki bla register ka certification nak yang Central Pollution Control Board kan pa ka mobile ke but kumta kilala bakin thiet kita plastik bakin penan kampare haki dukan duki bre abawan thiet thiet ki breu te mata bre janmiet bre kani ke program la penbet nak lain Shillong Municipal Board mingguan hang ni hayo pulo but hang ni ru ngilap kumju hi bagi bon haki breu ki badang bu hot kala banlong ba kilayo kubor mene na kajing ya jungi selapan te yakini ki carry bag dan kita ki plastik ngimhim de yo palat ndai tamba ngidang ya yo bon ba kini ki chamoy plastik nang ta bre ki klat plastik ya ba kaan ru kala mana syai gitu nomor gitu ru ki ha panda single use category ka State Pollution Control Board ka benta ba ka jugi kalong ba ngingin wan ban yarap ya ki bor sarkar la ka de Shillong Municipal Board dan ka District Administration ha ka bi ban page ba kita ki plastik bingi syam ki dukan ki long ne pat kum ka an andre na kalyang bre kata ka jing fine bre ka waste management plastic waste management rules hi ka la benchet ya kata haki local bodies te kalau kum haki municipal board de baki be impose ka fine te mane kat kum ka you baki impose hi kat kum ka kendon hi in the case of first offense kamut ka jinglap ka baningkong ki hapsio ka fine ba 8,000 tangka kata ngam numla banong nomor ba ketu kasalan ki issue be naklen ko municipal board kini ngila ya tai nya lor kani la aslam ha nomor ba tang ka jela jungi nzai kini ki jela berit na ponot ni ngilap ba gidon gaju ka jingi nomor ba harni hapo ka jela jungi umdon ki basnai kini plastik kini kiwan be nabar habangi akren but Central Pollution Control Board baka Ministry Environment Forest ni kerpa deki bikin sobha ban ongi gitu ki jela ki bedon ki karkhana ki basna ni plastik bikin khamte lakam khanang bakila ban board kat kendon jogaan mereka bosusi kalong ba ni hang ni ngidang yo be hi kita ki plastik ki bawan nakeleng sodong ga ri India jungi ki ba de kat kum ka takaan ga ba kla bo ka sarkar ke ai suthu hi gajing kabami na gajing bread pathar gini plastik bar gajing mla jungi bangin te rakam ha gini plastik hadim mla de penon kam tenga sko ka awareness kam dong kam chu andre kin hapen so thu bre ki brio bre ba kini bre ki jaj pla bre ki bami bre kita biodegradable plastic hakanur kom ba kini ki nongchong dukan ki ba penon kam ki bre bikin kam sian ha ba ki thiet ni nongde bagi di ban page bre ba kita ki lalu register ke le banong hi nak awareness sing asngo ba kelakut kapor bingin awareness mata klade kapor bet ba gini yo in hap chusis bar gitu bre ba kham jor ka violation bre in hap impose bre ka fine pi kin ka ban ong hi ban page di kena khmat brio hi teng ka jenjar mo umbar khaju fajba ula ban suthu andre nakaleng sarkar khme bre jungi bre ki ba regulate ya kan ka yakini kinong chna yakini ki plastik kila ong ba kini pension ka syap aman ka plastik ya ka registration number QR code but ya hai ke jaka baki chna ka kamut ka ketek ka karkhana andre tinla pada bon ka plastik bre mila si satu mene kamdon kata ka syap bar gitu bodon ka syap ru ka bomitho e ro ta kamut ka song ba chule tang dak kam